ngam lagi lam shaki paham shaki wagi tway waju sumki puri play chase wajeng lanoy baro sawayam kitu baro sawayam kitu kibalong kabor yani kong kinangalam jong party bat kadai kabor bat kasor ka jong upat ba ya ka bangadon hagani kapor ya ka pan penpena ya ka kabami nagatu ka jingalam ya ka baga sarkar kala khot ya ki party baro hagani ka smi ka menta ngasngoban yatho epi baden ka jinga kren ka jinga tai ki babon ngasngoban ai khuble epi biang ki pat ba ki balong ka bor bakrsan yangi ha kabang lala ya kaban yang skam halor kin nongrim ya kaban dawa naga sarkar baga donkam ban review ya ka reservation policy balai bing islam ban wan naga teru namar kiton sigun ke bekran kelan kata kare kajing sisa Raina kaliang jongi ngiong ya ka sarkar bar donkam ban review ya ka reservation policy komno ban le kumta ngiong bar donkam ban dathong da ka expert committee hakaban review ya kane ka reservation policy ban ngesno ban yatho epi ya ka jing smokmen ba kanika committee jongki political party kabla pulang mentan kala shem yaka wai karai berkata karai kalong banong syaga sarkar bantung da ka expert committee ban review ya ka reservation policy session biang kas kanika committee kabang ya kenduk mentan aga tu meeting kala shem ya kata karai ban ong ya ka sarkar bakan thong da ka expert committee kaban pet ban khmi lane ban review ya ka reservation policy bat katahi kanika jingjot khajongi ya kanika khubor ka bas ngotanat kabadin jan khandai telikisngi jong ka jingya unti ke jongi ngela yo pan khet yunu so hagani ka all party meeting balese kala shempor hadu kumba jansau kunta deinamar babun ki bakran kelan ya sige balik bam snutu tandrenga snutunan ngasu sarong bagi nongalamji kelala ban convince hagani ka all party meeting badon kam ban review ya kene ka reservation policy snutunan habaga kata ka committee kabaga sarkar ka thung kala shembe karai ban tho ashaka sarkar ban thau yagata ke expert committee ban review yagane ke reception policy yela job tenre ngem padai ban hon yela job tang bang ngem padai ban hon te dena malu kata daw naganyang ka jonga kumbo noiram jongkane ka party kumbang la karen shai lemdang yo daga jingtho ka ba shai baka sarkar can constitute yagane ka expert committee to review
ya ke reservation policy nganu pat sange ya kani kajing syatan ko ngenam pala ban call off ya kani kajing ki kajing ho nge snutho mata kasi ngan bat hadu ala syamisap ngan pendek khandai teligisi ha kajing sya jinget balasai ngandrung syakasni ke bashipau teka song hagane ka sarkar ladaka koa bagane ka program ke jingi ka agitation ji kan kutno kide ban penstat ban penpoi hangi ya kan notification daitat hadu ka takapor ke banagaling ka jingi ka party yang call off yang selipai syeng daga jingjau te hoi nga snoto pia snosne nga handrei kersan yang haga jingdoi bo blei ole pla bawat la dengan ban yat sakatu anisi ngandag yo ya kapor bakanum dan gono-gono ka balaban kata ya ka kot ka kya ka janga oi komo breu hadin khandai teli kisni phiso tho kandan ke jing telot terenga sngongu yu blei bangadang la ban yeng kumni banai ke jing kren bat banong ke jing kermen ya ka jat bandriu ke sai hisen ni snotho shai ni snotho shine na ka jingshim jong kapor ha ka jingatai balaram de na ka bor ka jong piu patba lesing inamla ban poi shakani ka thong ko bangi poi manta badai kadi kabangi lapan pau house nem ar pau ha bangi sedang ya ka revolution ya dala kari yang revolution ke mereka jeki patba ka baklai ban penkongo lane ban penbek ya kari badi ka jat penriu ko jiki tai namar kata kata bakani ka nang kran pinsnu ho bakani ka jingle kampat kut tap hadu ba yo priang ya ka jingtho ka ba shai na ka sarkar ba kin constitute ya kata ka expert committee ban review lani ban pek benya ban pentmai pa ya kata ka reservation policy nga kloi bandang sya sitom namangala rai naru kasni ka banga priang ya ka jing ya kran na ka party ya ka rai ju ka party bangan sedang ya ka ni indefinite hunger strike bana bangala rai ngala rai bangan num payeng tar haru baga sarkar kan da kongo ban review ya kan ke reservation policy ngam prakhat kanlong kumno ko kot ke kya ka janga ngam prakhat ke ban jaya tamang ngam dei ban le phai sieng u sharen namar ka bet ka biang jongpi ki pai ba te ki pai ba ki bet ki balewan banai ke jingershan nga so banai khublei jipi na ka download ko janga baro bapiwan banai milsim bapiwan banai ke jingkershan ho jagini ki prasni ki pajba ke la senran yang daki spangut te nga syukur patang kan ni minta hagani gemir ki maddono tangkat tu nganungut ki volunteer khnang bakani ke jaka kan khamrong kenja khandian bangan khamyo thea namar kat ki bakli nga hugini kisni phio thea ngo ho ye thea ndrei ngade ubriu ubatang pa khindiat ngayo snow apreng ge jingbon juk pajba ngala shun bet yeledi te khnang bangan khamyo thea bha kamlele wanum sanut kidon gini ki samla kat tu ani ke ban senrani nga ki long kme ki long pa le phai shi pinja tha yeledi